khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka tnat kor bar ri ka sorkar India ha u kyrwoh khubor ba la pynmih paidbah mynhynnin ka sngi ka 13 tarik u Naiwieng 2024, ka la pyntip ba ïa ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council yn bteng ban ñiew ïa ka kum ka seng be-aiñ sa na ka bynta 5 snem kynthih. Kane ka jingñiew be-aiñ sa 5 snem kan sdang naduh ka 16 tarik u Naiwieng 2024. Ïa kane la pynbna da ka tnat kor bar ri ka sorkar India, kaba la pynbna ha ka gazette jong ka sorkar pdeng. Ha kane ka jingpynbna la ong ba ka HNLC ka dang ïadon bynta ha ki kam pyntriem kaba ktah ïa ka jinglong ryntih hapoh ka ri India, khamtam ka jingthmu ban pynïakhlad na ka ri India ïa ki jaka ha ka jylla Meghalaya kiba shong ba sah da ki jaitbynriew Khasi bad Jaintia. Nangta ka jingïai bteng ban pynshitom beiñ ïa ki paidbah, bad ruh da kaba dawa pisa, ka jingpynneh ïa ka jingïadei bad kiwei pat ki seng kieng atiar na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ki kam pyntriem, ha kaba la pynngat ruh hapoh ki 48 tylli ki mukotduma jong ki riew runar, kiba kynthup ïa ki katto katne ki kam pynbthei bom ha ka jylla, kaba naduh ka 16 tarik u Nailur 2019 haduh ka 30 tarik u Ïaïong 2024. La ong ruh ba naduh ka 16 tarik u Nailur 2019 haduh ka 30 tarik u Ïaïong 2024, la ïoh kem haduh 63 ngut ki dkhot jong ka HNLC, nangta ka jingaiti noh ïa lai ngut ki dkhot jong ka seng katkum ka por ba la kdew. Ka sorkar Meghalaya ka la ai jingmut ruh ban pynbna ïa ka HNLC kum ka seng be-aiñ katkum ki kyndon jong ka aiñ Unlawful Activities Prevention Act 1967. Bad ka sorkar pdeng ka don ruh ka jingpyrkhat ba ki kam ba la kdew haneng jong ka HNLC ki ktah ïa ka jinglong kawei jong ka ri India, ba lada ym lah ban teh lakam naduh mynta, ka HNLC ka lah ban ïalum biang bad pynkhlaiñ ïalade bad rah atiar. Kumta katkum ka jingpynkup bor lyngba ki kyndon subsection bracket 1 jong ka section kaba 3 jong ka aiñ halor ka jingïada ïa ki kam be-aiñ jong u snem 1967, bracket 37 jong ka snem 1967, lane ka Unlawful Activities Prevention Act, ka sorkar pdeng ka la pynbna ba ïa ka Hynñiewtrep National Liberation Council ha ryngkat bad kiwei pat ki kynhun kiba don bynta bad ka baroh la ñiew kum kiba be-aiñ, bad kane kan treikam naduh ka 16 tarik u Naiwieng 2024, bad kan neh 5 snem lane tad haduh ban da pynbna da kumwei pat.